ka jong U Blei ka ong, ngi dei ban ïalap ha kaba dei por bad kaba ym dei por. Haba slap, haba ym slap, lane ha kano kano ka bynta ka jong ka jingim ka jong ngi dei ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïeng hangne ym dei da ka permission jong no jong no. Ngi ïeng hangne ym dei ka jingphah jong no jong no. Hynrei ngi ïeng hangne dei ka jingphah jong U Jisu Khrist. Ngi la shem na Markos lynnong ba 16 ka ong, khie leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel. Bad kita baroh ki briew kiba pdiang yn pynim, bad kita kibym pdiang yn pynrem ïa ki. Kaei kaba wallam sha phi ha kane ka por, ka dei shaphang ka jingkylla kaba mut. Kumno ba bun ki Khristan, ki bun ki Khristan ki la compromise ha kine ki sngi. Kim shym la ïaid shuh katkum ka ktien ka jong U Blei. Ki la ïaid kat ka mon ka jong ki. Ka ktien ka jong U Blei, ka jingïalap kaba nyngkong duh. Haba ngi pule na Mathaios lynnong ba 3 dkhot kaba 2, haba u Ïoannis u la leit sha kata ka ri khlaw. U ong, to kylla ba ka mut namar ka hima ki bneng ka la jan. Haba ngi peit ïa ka jingïalap ka jong u Jisu ruh nyngkong eh, um shym ïalap shaphang kata ka jingpynkhiah, um shym ïalap shaphang kata ka jingleh bha, u ïalap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei u ong, u la leit ba la to kylla ka mut namar ka hima ki bneng ka la jan. Bad hadien ka jingïap ka jong u Jisu Khrist, ki synran ki jong u Jisu ki la leh kajuh. U Petros, haba ngi pule na Kam ki Apostol lynnong ba 2 dkhot ba 38 u ong, u Petros, bad u la leit ha ki, u ong, to kylla ba mut. Bad yn ïoh pynbaptis ha ka kyrteng u Jisu Khrist. Bad hangta yn sa map ïa ki pop jong phi. Bad yn sa ai u Mynsiem Bakhuid. Kumno ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kylla kaba mut bad yn sa ïoh pynbaptis. Kumno ba ka jingpynbaptis kam dei ïa kito ki khyllung, kam dei ïa ki khyllung. Kumno ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kylla kaba mut, namar ki khyllung kim pat sngewthuh ïa ka jingkylla kaba mut. Kim pat sngewthuh ïa kata ka hok bad ïa ka pop. Hynrei tang ki briew kiba la heh bad kiba la san ki sngewthuh ïa ka jingkylla ba mut. Haba ngi pule na ka Lukas lynnong ba 2 dkhot ba 22 u ong, haba u Jisu u dang dap tang 8 sngi, u la leit, ka kmie jong u ka la ïalam sha ka templ ban pynkyntang sha U Trai. Ka kym shym la ong ban pynbaptis ïa u Jisu, ka ong ban leit ban pynkyntang ïa u Jisu. Ka ktien jingpynbaptis ka mut ban pyngam. Ka ktien ka jong U Blei, uno uno ba u la kylla kaba mut. Hadien ba u briew u la kylla ba mut, yn pynbaptis, bad hadien kata yn map ïa ki pop. Kumno ba lada ngim shym la kylla ba mut, ngin ym ïoh ban map ïa ki pop jong ngi. Kumno ka jingim Khristan ka jong ngi, ngi lah ban leit sha ki jingïaseng, ngi lah ban leit sha ki jingshakri, ngi lah ban leit sha ki Bible study, ngi lah ban leit sha kano kano ka jingïaseng bad ki pop rynjang ki jong ngi ha ka jingïaseng. Hynrei kumno ba ban leit sha ka hima U Blei, ban leit sha ka hima U Blei, ngin ym lah ban leit da ka pop. Lada ngi dang ngim kylla kaba mut, ngin ym lah ban rung sha ka hima jong U Blei. Tang kita ki briew kiba la kylla kaba mut bad kiba la pynbaptis, bad kumta hi ruh phin sa ïoh ban rung sha ka hima jong U Blei. Shibun ki Khristan mynta ki la compromise. Ujuh u briew ba rung sha ka ïing mane, ujuh u briew ba rung sha ki pata kiad. Ujuh u briew ba leh ki kam kiba ym dei, ujuh u briew ba rung sha ka ïing mane. Kane kam dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi. Haba ngi pule na ki 2 Korinth lynnong 6:14, ka ktien ka jong U Blei ka ong, to wat kit ïa long, to wat long phi kiba kit lyngkor bad kiba ngeit. Ka hok ka don ka jingïadei aïu bad ka bym hok? Uba ngeit u don jingïadei aïu bad u bym ngeit? Ka ktien ka jong U Blei ka la ong kumta. Ba ngim don ka jingïadei, ba ngi ki briew kiba dei bad U Blei, ngi ki khun ki jong U Blei, ngim don kata ka jingïadei bad ki khun jong Soitan. Kumno ha ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta. Ha u Mathaios lynnong ba 25 dkhot ba 32 ka ong ba, ha ki sngi ba khadduh u nongap langbrot un sa pynsaphriang ïa ki langbrot na ki blang. Kumno ba ki langbrot ruh ki bam laiphrang, ki blang ruh ki bam laiphrang. Kumno ba ngi kum ki Khristan, ngi ruh ngi bam, ki langbrot ki bam ïa ka ktien ka jong U Blei, ki blang ruh ki bam ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kan sa don ka jingpynïakhlad noh u langbrot bad da ki blang. Kumno ka jingim ka jong phi, ka jingim ka jong phi, phi don ha ka liang jong ki langbrot ne phi don ha ka liang ka jong ki blang? Namar ngi kum ki Khristan ngi leh ïa kaei kaei kaba pynsaphriang. sngewsih ïa U Blei. Ktien ka jong U Blei, ka bainong ka jong ka pop ka dei ka jingïap. Ka bainong ka jong ka pop ka dei ka jingïap. Kynmaw ba ka jingim ka jong ngi kam dei tang kaba ki kut tang na ka pyrthei. Hadien ka jingïap, U Blei u sa bishar katkum ka jingleh ka jong ngi iwei pa iwei. Katkum ka jingleh iwei pa iwei. Ktien ka jong U Blei ka ong kumta. Mane ïa U Blei ha ka mynsiem bad ka jingshisha. Mane ïa U Blei da ka dohnud baroh bad ka mynsiem baroh bad ka jingmut jingpyrkhat bad ka bor baroh. Mane ïa U Blei. Ha kine ki sngi ngim shym ïohi shuh ïa kita ki briew kiba mane, kiba wad shisha ïa U Blei. Ki wad tang ïa ka jingmyntoi shimet. Ki wad tang ïa ka jingmyntoi shimet. Haba ngi la ïoh ïa kata ka jingmyntoi, haba ngi la ïoh ïa kata ka jingjubab na U Blei, ngi la klet ïa kaei kaba U Blei u la jubab ka jingim ka jong ngi. Ngim don kata ka mynsiem ka jingsngewnguh ïa ka Blei u la leh ka jingim ka jong ngi. Shibun ngi la bat ïa kiei hapdeng ki jingeh ki jingjar, haba U Blei u la jubab ïa kita ki jingduwai ki jong ngi, ha kita ki jingeh ki jingïaleh ki jong ngi. Hadien ba ngi la shong suk, hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka jingpynkhiah, hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka jingkyrkhu, ngi la lyndet noh ïa U Blei. Kynmaw ba U Blei un sa bishar ngi iwei pa iwei katkum ka jingleh ka jong ngi. Shibun ki Khristan ki la leh ïa kaei kaei ka bym dei, ki la bam, ki la dih ïa kaei kaei ka bym dei. Ka ktien ka jong U Blei ba ka met ka jong ngi ka long ka templ ïa U Mynsiem Bakhuid. Uno uno uban pynjot ïa ka templ ka jong nga, U Blei un sa pynjot ïa ki ha ka dujok ding. Kynmaw ba ngi dei ban sheptieng ïa ka dujok. Ka dujok kam dei kaba kai, kam dei ka dei kaba shisha haduh katta katta. Shibun ki briew ki kynkai ïa ka dujok. Shu dei kam kai, hynrei kam dei ka kam kai. Shibun ki briew ki ong dei ka kam kai, hynrei haba ngi la dei ha kata ka, haba ka jingim ka jong ngi ka la kut ha kane ka pyrthei, kynmaw ba U Blei u sa bishar ïa ngi katkum ka jingleh. Phin ïoh ïa kata ka jingim bymjukut ne phin ïoh leit sha ka dujok katkum ka jingleh ïa ngi. Wad phi ha kane ka sngi, kumno ka jingim ka jong phi ka ïadei ne em bad kum ka ktien ka jong U Blei? Ïit phi ha kane ka sngi, kumno ka jingim ka jong phi, phi ïaid ne em katkum ka ktien ka jong U Blei? Wad phi ïa U Trai katba la lah ban shong ïa u, to khot kyrpad ïa u. Namar ba kan sa poi ka por haba phi wad ïa U Trai phin ym shong shuh. Kane ka dei ka por, kane ka dei ka sngi, kane ka dei ka aïom ba phin wad ïa U Blei. Namar ba U Blei u dang ai lad ïa phi ban im. Don ki briew haba ki ïap accident, don ki briew haba ki ïap, haba ym pat dei por kim pat ïoh lad ban ïasuk bad U Blei. Shano kata ka jingim kaba bymjukut ka jong phi? Te ka dang ainguh ïa U Blei phi la ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Lada phi sngew ba phi ka jingïadei ka jong phi bad U Blei ka dang jngai, kata ka jingïadei ka jong phi bad U Blei kam don shuh ka jingjan bad U Blei. Ktien ka jong U Blei ka ong to kylla ka mut. Namar lada phim kylla ka mut phin ym ïoh ïa kita ki hima ki bneng. Te nga khot ïa phi sha kane ka por. Kum ha Isaïah lynnong banyngkong dkhot 18 ka ong, ale ngin ïa sah lang, O Trai, lada ki pop jong phi ki saw ha ïa ïing pynlih. Kum u ñiew langbrot, la ki saw bthuh, kum u ñiew langbrot. Ktien ka jong U Blei ka ong kumta, lada ki pop jong phi ki saw ha ïing. Wan hangne ka por, wan hangne ka por, hangne ka por ba ngin ïoh ban pynduwai ba U Blei un ïoh ban pynim biang ïa ka mynsiem ka jong phi. Lada don ka jingpang ka jingshitom, lada don ki briew kiba pang ba shitom hangne ka jaka, wan ba ngin pynduwai ba U Blei un ïoh ban pynkhiah. Lada phi kwah ïa ka jingim, phi kwah ba ka mynsiem ka jong phi kan im, wan ngin ïoh ban pynduwai. Te kane ka ktien bad hadien kane nga ai kum kiri ka don ïa kaei ban kren ka ktien jong U Blei. Haleluia. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Shisha nga